halor ka jingyap laingut ki khna red ha ka shnong tangling yam police station na ka jingsha abat ha ka boarding electric jong usainar 11 kV ha ka sngi Ksan tarik naitung ka senju kirang ba shnong ri bhoi mingi kala Dawa na ka Meghalaya Energy Corporation Limited bakan siu mardor ka Bailut Ksan sha ka Longïing jong kini ki Heprit ki balamat ka ne ka apon haga jingelam chairman ka senjuk ba PB Shillong rengkat bar general secretary ba Ailong Pariat bat ki dekhon haga khandri tarik naitung ka senjuk kalalet yakendo yu deputy commissioner ka ri bhoi Dr. Abhishek Saini ban IT de kajing tho ka Dawa na ka sarkar bat ka MECL ban penklo ya kajing siu Bailut Ksan chiki Longïing ki balamat ya kajing jabas ngosi habakran shikilat pathai Khubor hadin kajing yakundu yu DC uba PB Shillong ulaong tang shiyo jing tep ya kate kajing ja ka senjuk kalalet mar seshnong tangling ban penpau ya kajing sngolam bat aiman sie me ka Longïing jong ki balakhlan Ulaong ru ka Bailut Ksan kamla satya ban penduna ya kajing pat do nut bat ya kajing sngosi jong ki Longïing hendrai ka long kajing rap ka badon kambha ha kini ki por ka ba e shu ka senjuk kala penpau ya kajing sngokhia halor kajing bam shimkhia ya kajing ujor ke balada ban ai karkum kajing thu ba Shillong urang ba shnong tangling ulalet ujor nadu ka sngin kong halor kajing ma na usai nar boarding hendrai shamla don kanu kajing shimkhia na ki bor ke MECL ban maramot ikitiar kitar jongka kinong yalam ka senjuk kita kerpa di deputy commissioner ban batha ya baro kitnat ban shimkhia bat jubab kloi ya kinu kajing ujor ki bayadei bar kajing shngan ki pat ba khnang ban lat na kum kini kajing ja pas ngosi ka senjuk kirang ba shnong ribhoi mingi hadin ba ngili ba kadon betul jing jam den ka Ksan tarik ba kilai ngut ki mencim ki pokodor kila doe la jong ka jingim tang na ka daw ba ka jing long careless ne ka jing turmur jong kini ki jing penya ye kini ki wire slide ke ba na kaliang jong ka MCD ka supply ki light habis nong ki thau ko jungi te na kaliang jong senjuk ngi pha ye ki jing stolam ye kini ki artli ki Longïing ki bala ma ti ki jing ja ko boslosi Minister nak kalian itu bersunjuk nilai ek ban lekmi ban ai ban sim ya ki bahaya ye jam ini ki lain gut ki Heprit ki baklat no te hadin jong to pa nak kalian juga senjuk ilawan mare ekspedisi office nak mentaban bu to jing tho ba nak kalian jong sarkar leng ba kanika department ka badi ban page ya kanika MECL ki de ban siu ya ka Bailut Ksan sya kini ki Longïing ki bala du la jong jing hoi kita kajing kabai luksan kam de nak banta banepeng bat kemen simbrio minum lai hendrai kum kajing rap lem nak tag ni Longïing bama tik ni kajing ja ka besusi kan rap sibun nak banta ni Longïing ya aku tu paru nak kalian tu kesenjuk ngilabu kajing tho su deputy commissioner ba kun kuntulem nak banta ni ki officer ki lineman ki don duty bakin page ba habadon kuno kajing ujor nak kalian juga pasrong ki de ban late mardor sikit kecaka bakin nom ya jaitu than na market pom kajing sotu jungi na kaliang jong orang bashnong jong tangling ha kasni monde dang wan kendo panekiran ni ki wede bat kalait bat kajing thot jong ki boarding bat kajing thot jong ni ki electric pole lani ki wire ha pakashnong jong ki re hado menta na kaliang jong kan ki department kampat simkhia ai te na kaliang jungi kesunjuk ni pintujur ba na kaliang jong ki de ban long ki ba lakloi ha kanong kopor ba na kaliang jong ki rang bashnong ki pentep namar ba nimka asu ba ki pat ki mensim kinang mat yang kum gini kijing jatang namar kijing trumur harbe de pakajing thut jong gini ki light per kijing kot jong ki waya hagis nong kita ko jingi te ngi kibe lenti ba na kaliang jong ka sarkar kan pendep iki jing siu ya ka composition ha ka por ka biang kanang ba kanirap ya kini ki Longïing longsem ki balamat ya ka jing ja ka pasungsi ha kan ka dong ka than boy mi ngi ki jingi te kita ki long ki ba na kaliang jong sejuk ni tua man penpau ha kan ki sgi dicuba ya ko ko pon nakaliang jong deputy commissioner to hadin ba loi le news ba yo ya ka jing ka report na ki concern department ula pentip saga senjuk ba nakaliang jong ki kila da penbiang ya ka report bat kila pa ka sarkar bat shen hi ke sa siu no ya ka composition ka ba ki de ban siu ki de ki Longïing ki balamat ki jinja ka